Hello paralok baroh, mynta nga wan ban pyntip sha phi ba ïa ka music video kaba la ai kyrteng Iewtung Shyntur yn sa release noh ha ka 31 tarik May jong une u snem 2025 ha ka por 6 baje janmiet. Ïa kane ka music video la rwai bad compose da i Bah Enkopar Lartang bad la act ïa kane ka music video da ki tyngshop ki puron kiba paw jong kane ka thaiñ Nongstoiñ. Sngewbha ban ïa peit khnang ïa kane ka video. Ïa kane ka music video yn sa release ha ka channel Para Ri Khasi, oh, sngew kumba bun ta ki Ri Khasi. Ha ka Khasi Para Ri channel. Sngewbha ban ïa like, ïa share bad ïa subscribe ïa kane ka channel kum ka jingkyrshan ïa ki para Khasi. Khublei shibun. Ki bniat jong phi shisha shisha ki da lieh. Tang ba ban ïa shong jan pat bad phi nga sngewsih. Ngam nud re nga ban kren jan markhmat jong phi ba Iewtung Shyntur eh o ani nini.